parlok sai sen pat ha kene ke video ngan ai ki jimentip na ki kam blapenlaj da ka Megalia MPSC na benta ki post jong ki industries officer architect bat kiwe de bat kabdeiru ka government job bat sapet ya kene ke video hadu banda kod bapnio ya ki jingtip ki nombor ki post ka keran pule ka jinseu bat kumnoban apply te lada pide ibarang thamai ha kane ka channel singapam na ilaj ya kane ka video bat ban share sagi parlok ki jong phi bat kumjuru ban subscribe ya kane ka channel. Ka Megalia Public Service Commission MPSC ka khot online application ye phi na benta kini ki post jong ki industries officer architect bat kiwe de ha ki department of affair ha po ka government jong ka Megalia bat kalastat ban submit ya ki application form go jong phi kadai hadu kan rew 3 February arjar arpusau te parlok mentang ini page ya ki post detail te yasngab ha bat kini ki list jong kini ki post kadai lengba ka roster system katkum ka state reservation policy te namenta kini ki post jong ki junior grade ki nombor ki post ki belaj kadon pra post bat ha ki post kategori spat namta QR ship post namta ki kasi jantia live post bat namta ki garo kadon sau post bat ha ka jinsiu kadai ha ka pay level ka bakat san jong ka revise pay structure bat namta ki post jong ki industrial officer ki nombor ki post ki belaj kadon live post bat ha ki post kategori spat namta QR sau post namta ki khasiantia kadar post bat namta ki garo kadar post bat ha ka jinsiu kadai ha ka pay level ka bakat san jong ka revise pay structure bat namta ki post jong ki assistant architect ki nombor ki post ki belaj kadon tangkawai bat ha ki post kategori spat kadai namta ki khas jantia kadai ship post bat ha ka jinsiu kadai ha ka pay level ka bakat san jong ka revise pay structure bat namta ki post jong ki investigator ha ki director jong ki housing ki nombor ki post ki belaj kadon tangkawai bat ha ki post kategori spat namta ki garo kadai ship post bat ha ka jinsiu kadai ha ka pay level ka basan jong ka revise pay structure bat namta ki keran pule namta ki post jong ki junior grade ki shim me ki bela pendap ya ka graduate ha ka commerce science lane art na kano ka recognized university lane commerce lane economic lane mathematic kum kawai ka subject ha ka graduation na kano ka recognized university bat namenta ki post jong ki industrial officer ki shim me ki bela pendap ya ka degree holder na kano ka branch jong ki engineering except civil engineering na kano ka recognized university te namenta kini ki post jong ki assistant architect ki shim me ki bela pendap ya ka bachelor degree jong ka architecture lane ka baniyarangkat na kano ka recognized university lane institution bat namenta ki post jong ki investigator ha ki director jong ki housing ki shim me ki bela pendap ya ka kelas 12 pass lane ka baniyarangkat lengba ka matematik lane statistik lane economic kum ka weka subject bat ha karta ka filam na apply kadai ha karta ka bakat pra hadu live warsnem karta bat namenta ka relaxation part sansnem namenta ki SC ST candidate bat namenta ka application fees namenta kini ki post jong ki junior grade industrial officer bat assistant architect kadai sauspa Andrew Po bat namenta ki post jong ki investigator kadai laispa arpo bat namenta ki SC ST ki bedai ki permanent resident jong ka state ang neha Megalia ki haban siu marchiteng naka ne bat ha ka selection process kadai lengba ka screening test
main written examination test Viva Voice kabamot ya kitu kibala qualify haka main exam bat kap kaduk kadeka personal interview te kumno philap na apply namta ka Meghalaya MPSC recruitment ajar sau namta kini ki post jong ki industries officer architect bat kiwi ki job vacancy te lada pidon kamon bat ka karan pule philap na apply online mode lengba ka official website jong ka MPSC recruitment portal haswa kan 3 Februari arjar arpusau bat kaling ban apply ngalabu a description jong kaneka video bat lada pimpat register ha ka MPSC pihaban register shwa bat aden ma pila dap register pila apply ya kiniki post te parlok ha kaneka video tang kini jimentip bat lada pidon kanu kepat ka ba pimpat syaiba sngeba ban komen ha kaneka video kubleshibun